Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an blay phi baru kini gilong ki khubor bam ta kasni. Nagajing bam pat yo tulom kinong tray master role ka PHE wat hadin ka jing bu jingtho ka joint action committee JAC jong ka all Meghalaya master role progressive workers union sha office jong u chief engineer ka PHE halachmia. Hagalai trik unailar arhajar arpnriu kala pelong ya ka JAC banit turkan san Sha office trekam u chief engineer ka PHE ban dawa plan no mador ya katulop kabla sakut saunai hadu menta. Haswa kini ginong trek master role kala pelong da ka jingelang ha community hall kam krachwa indo shillong ban yamir jingmut halor ki jing e jong ginong trek ka union. Habakren shikilat pathai kubor ba kru el pariat ulo ong banalor ka jing dawa pelat tulom ka union kala dawa ru ban pentre kam mador ka employee Provident Fund EPF Meghalaya Regular Casual Worker MRCW berkiwi-kiwi. Ula ongru pada kaliang UCI ula panpor sa shisngi arsngi ban pelat lut yaki tulap basa berkumta ke union klapen sngo. Balada ka pisa kampoi syaki bank account kinsa sange tray shipor berken hablet belano syaki weki kam. Ka jingi kren robi bat UCI how they ila ya pelong ka jingi ki ka jingawang tu. Menta Nagalianga Joint Action Committee, Master Workers Labour Union, ilai kendo Chief Engineer, tanaga daw ba hado menta ka klimat kampat poi ka pisa kumbal okular kata ka pisa na menta ni saw bunai April May June July kumbang dep bo ya ka deadline ba day ban save po life way tarik jong ni June kila ai ka allotment hado ka life way tarik syabaro ki division jong ki district ibadan allotment ka save na ka bantao bunai April, May, June, July, but August. Te halor kan ni nagaliang yung chief engineer ulai keren yatho yangi ba kapisa ki pelat sindan jong ni banai July. Hadu banai July, kamat saw banai. Te nalorang taro hajing adai bat ka Bibelas ngi na ka VDA kumba ka wages. Halor kan ni yatho yangi ba nagaliang ka chief engineer kanang ba kapisa kanam sa akot nagam sa aram ha ka nagaliang masterol. Tigala pantray kam sundan ya ka VDA jong strict April arjar arpeu rio. Tagamot ba ki unskilled workers kinyo da ka sanspa sanusan tangka. Kumboyo alam iwait wat ki department ni master jong department. Te kata ka day ka jing yakren te uo dangkar kwa yangi ba ong yasha ala shay na la sisngi. Namar ka process kala ayat menta ka treasury bat ka bank kedang traikam te ong yasha yangi la shay. Hado la shay na la sisngi. Kata ka day ka way ten ka way pat ka banta ngamar ka jinga karen ka jongi ong ba kidan pat ki way banta ki baga ki master pa pichi ki deban yo kata ka day kum ka EPF Employee Provident Fund kani ka bala don menta na do try ka mo pala niya postnam honor kani ki EPF nang tapat ka way pat ba ki master jong ka PHE ki deban don hok ban long the court apo ka welfare board ka badon apo labor department nang tapat ka RCW ki bala try postnam nang tapat ban upgradation ban pan keu ki bra trai sansnem shanang halor kini ulagaliang jong chief engineer u ong yangi kini gede gijisa bagi de ban yo tong kam phasa gidang la ban yaisha lai posnem gila trai kam ye posnem gila don lupa ga government of India government Meghalaya ga finance labor department kila ai ya kata ga order rengi la ban up sani ubnai August haponi ubnai August ya kini ki bai par ke jing yo ki de ban pendap Deban I order bakin traika marda namar ba kidon ke financial benefit te hedging day bat kani ka pisa pat lada ka pisa ka ba kumbo kular chief engineer la kam poila sai ne mansis hakani ki ban mansis ngi siteng ngi nagaleng ga jong ngi la kan sa chief engineer ngimban se la ka pisa kam rong account jong ki masterol ngimban se ban sim ka jam ko ba kam tange ga long ba ngi ki masterol ngi laj balano sawai kat baga pisa kampat rong. Ya kata ka ba don ba pleum, nem don ba pleum, kam day par ka jingit kli ka jong. Kata ka day ka jingit kli ka jong pi. Te lada habakot, la kam wan hakani kata yaw ban baro siti yaw ngin aipo. Lada ka pisa kam rong, namar ba kendon kino ka jing vet hang nang tay. Takamon nagaliang ka jong ngila ban sim na ka kam ngila ban le sakali bakor ngimban si. Te kata ka day ka jing yakaran ka jongi te kajing akaran kalong ba ikarman ba chief engineer ulai ban try ka mardori ke order ki notification bela government maka adon lupa
Kiwaipat ki department nadok ke PWD ke babontam ki masterol. Kiwaipat ke agriculture ke laban siu ke pisaman lo benai. Kat kum ke jing peta jing ke finance department bat ke labor balai pat chief engineer PHE umba. Te kata ka dai ka jinga kalen ka bayi ta ka bak khot ne kalong ba ngi ka liang ka joint action committee. Ikar part chief engineer ban ai ka strict order. Ya baro ki executive engineer bagi dai ban ai physical verification. Ya baro ki nong tray masterol. Khnang ba kandan ban itho mano ta masterol mano kata ka masterol. Ki ba khnang ba ka pisa ken ai ki ba dai hok ban yo ki balik tray ka kam. Te kata ka dai ka jinga karan tingi karman ba hauni hu banai August ba kini ki vai pat kijing yo gidai chief engineer un pentrai kam na pa kani ka pisa ro lasai kumbo kular kedai bandro. Tadong kumta temat ki karpati kinong song jong ka jala Meghalaya. Nado na Shillong gi Jiwai ka Tura nong pa kini ba kanong ston. Lada kam yo kamrung ka pisa kum bakaran chief engineer. Ki karpat ya baro kinong song. Singa bahayeng rengkat bangi ai ka jingkarsani. Namar ma mentah ngila abon ki bela sabe niki yingwai ngila do ka by school ro. Nginap hakini singa arsi. Tada kam don kumta ta singa bangi karpat ya bara singa ba mi syakmat. Wan rengkat bangi. Kenang ba kane kandai ka jingya kimlang salang kabangi kumbagedap syakari ki masterol ban ai man la kasngi hakane kan tiro habaki kardo gilap ke jingya singa bahaya rap lang yang. Tingi karpadi ki executive engineer ki JE ki SDO baro ki officers jong ki department ro tas nge bahadan ka jing singa bereo dan ka mensim singa bereo ai ka jing yara perliang shan kaliang pramangi hakani ka jing kardo dan kata ka ma kan boong chief engineer man hakani boong badan kata ka typing error human error tingin yung hakani ka digital man tama computerized para kaya kinong try ro kabadai consultant ki dan kini ki battery ba biang tam keturap ro ka biang nakandan kung kata ka jing bakala hagini gisgi banwan tang ka bahaban suspend no gitu kiba suspend no ki battery gitu ka kam bakandan biang ka typing error kandan ki human error balay nga ong ikata ma ngim ko mga computer mata digital wall kamdan syo ta kadita kadan ka jing bakala taladan kung kata ka state government nagaling finance ro kiday ban immediate action. Marga kata kajing kali ka pingan jubab tong bumni ka ay bagikan nagi masterol. Kiyong ba ini sanspa santangga chisngi. Ki ayangi mantag man sa bana anda yo apat kisngyo ga he. Hing kata kajing sngyo ko jong ki kaya ngile bahay ki masterol. Anray la ka dan bat kani ka jing du typing error tingi doubt ta ngi artin. Bagita kispa hat fraspa kalor kita gi kalor be ay pa sikibay pat ki kanhon. Hato kamdan ka typing error. Tiny tulop jong master dan typing error. Kata angin jubab. Kasi nong try sarkar ngiyoi kiro iyale na kajong kahok. Kido tulop kiro kinang makihim basina ay tulop kihiba purpose kihiba panpoy kapisaro. Andrahin nakaliang kajong karpa nong try sarkar. Kabapiyo tulop iyo pisa ki master la ailang. Nal pido mapingil lagi di bendo. Lagi do mangi pido di bendo. Kata ka